Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ka Khasi Students Union Nongtrai Unit kala ai ka jingkershan bapura ya ka Nongtrai Sports Club ha ka jinglai hier jongka syakapar mausun jongka Lafaj Umya Mining Private Limited banwa de ki jingtho ki bala penram jor ya ka company halor ka jingbum khain snap ka jongka ban ai ya ka kalikit nongpang na ka benta ka snong Nongtrai kaseng kala penrem jur halor ka jingbum dan jingkit kli jong ka company Lafaj bawat la kati palat ar paulak ton umau ha ka sisnem bad wat hadin makipat ba Nongtrai kila ai ka jingkershan bapura ha ka public hearing ban kenteu ye ka jingti mau sha ka san paulak ton Henry kini ke company kamshim lale AA ban penbiang yang kejing don kam ke bekerke jong kipai ba nong song snong kam tam hakum kini ke por baga jing pang klam COVID-19 kalawan len shop ha ka perthai hi barok kawai Shushu ke KSU kala penparu bakane kadang dai tang ka senjam ka barit baraka jo ka por kala berngemru balada ka company kamle ai no kham kloi ban penbiang ya kene ka jingdon kam jong ki pai ba ka seng kam ban se ban shim ne ki wai pat ki lenti ki bating ka jingdawa ka ba nakaliang jingi ka Nongtrai Sports Club kadai sepang ka ambulans ha jing sha ngila dawa nakalafat baka dai ban ai kloi ya ka ambulans hang ni hapo snong jingi namata kejingdon kam jong kipat ba nong snong hi boro haka khandai tarik haka pra tarik jong bana bu khandai jong arjar arpo mancam snam kata mancam snam nakaliang jongi ka Nongtrai Sports Club ngilabu da kajingtho ha Mr. Narayan Sharma ubade operation director jong Kalafat kaba office kadan haslong Giting Road nilapan i ba nakaliang jongi hi kum ka Sports Club idan kam palat ya ka ambulans namar ngi ba haka jingwan jokane ka klam covid khandai haka ba wat kadong kathan ru kala sakta ti nakata kadao niong ba Kalafat kadai ban ai ngi ya ka ambulans hadin bangilabu ya ka proposal lai banai ngilayo ban ya keren lang bat kata kejing ya keren kami khat ke di meeting aru ada we membar amar ada yang membar ka special committee jong darbar senong tinggal tai sani bah kata kejing lang ru harkat kejing don lang bot u headman ki membar bat ki khat ke special committee dan rai ka ke ba khubor ka bangio kalong ba kiong ba ngi agree in principle rai practically pat kimli kata ka ba nang pendom susu ingi namar tindakheng haduk macam nam haduk mata ngilai ap kumba shisnam kanthi rai ai dau do kumni kum tai kiong ba kimyo kata ka approval na Bangladesh ka approval ayu ko ba hadu sisnam kanthi anomyo ban ai approval bakin ai ngi kata ka ambulans ten nakaliang ka jongi ngilai ap kumba sisnam kanthi nrei ai dau do kumni kum tai ki ong ba kimyo kata ka approval na Bangladesh ka approval ayu ko ba hadu sisnam kanthi anomyo ban ai approval bakin ai ngi kata ka ambulans ten nakaliang ka jongi ngis ngau ba lada ngikran dak tien ke bajam dak stur ke bajam phim sngam ngimban si mansim digiwei pat kilat jingekhi nabanta kadauba jong upai ba posnong khandiat ka jinge jingi pai ba hawe dai bat kane ka khlam covid khandai bonsin hi daki pai ba kipang posnong ibril ki bodoni kali kiale bankiar nomor bakiting bayu bit jingpang tena kata kadau nakaliang jingi klub niong ba Kalafat kadewan ai no kam kloy ka ambulans bat ka ambulans kan dai ka full fledged ambulans ka bandan ka separate cabin bat ka ban biang lut nadong syadong khadu khadwai maso banong ba lada phim jubab yangi lada phim ai kata ka jing dawa ka jongi maso banong ba wat wan hang ni hasnong jingi tang ba phin khlong ya ka spa
lada kajing mentoy yo pai ba phimla ban ai bat sakawai so banong ba lada phim snap ngin sa beteng kijing yakhi ki bakhame nang ne skmat bat harju ka paru so ban sa sisin biang manai ban bat kerpat iki orang pasnong bat ya ki eksklusif member jang snong bagi dai ban sim khialang namar kani kadai ka iap ka em ka jong pai ba namar bagi pang ki jenjar ki dan kambai ka ambulans ta kadal pidai ban ai bal ada phimai phin mat diang ki jingi ki ba ngin sepelong di kita ki jingi ki ba tange nang ne